Ka IQ kala launch sa kana ka vega phone ka bana ka to ka Z series jongka la ne kata ka Z series mo kata ka de ka IQ Z10 Lite kane kala hap ha kita ki kerdan jong kita ki budget phone namar kane ka light version kan de ka bah po jong ka to ka main model jong ka mo ka to ka Z10 ka bakala launch ha kini ki banai bala dep ngala dep batay ya kana ka IQ Z10 ru ngan sabu ya kata ka link jong ka hapo ka description jong kana ka video ha ka jing sisa nga klemut ban penmi video ya kane mo namar kini ki light version la ne kita ki model light ki kham telot kita ki features jong ki la daya compare bat ki to ki main model jong ki ma kumta ka neru kalong kumju hi kita ki features jong ka kum ka to ka Realme Narzo 80 Lite ma ka bangala de post ha ka to ka community post jonga handre namar bala bun pat ki ba comment bat ki bala request bangan penmi video ma syapang gane te nagata gadau nga su penmi ya gane video jong ka te ha gane video ngan bataya kini ki features jong ka naga phone temai jongki ta shua bangan sedang sing ba ai ga like jongki but subscribe la da video ki barang wan temai ha kana ga channel te yang in yepe ya kita ki features jong kana ga phone tangin sedang shua ha ga body ga frame bat ga design jong kama kane ga phone kilasna da kita ki polycarbonate kata ga body la ga frame jongka bat ka banadin jongka ka bak jongka ru kisna da ki ju hi kita ki polycarbonate te ga jing rben jong kana ga phone pat ka long pra point rmm ka jing khia jongka pat ka poi R gram haga sim slot kana ga phone ka support daki R tili kita ki nano sim card habat haga juga por phila ruban bu memory card namar bakila ai ya kata dedicated memory card slot ma te haga IP rating kana ga phone kala ai daga taga IP64 nang ta haga durability ru kana ga phone kala yo ya kata MIL STD 810H bat nadin jongka lada pipet haga to ga flashlight jongka haga sin ka banang kong kila ai ya kita ki R tili ki flashlight ma ka banang kong ka to ka bahaneng ka dega standard ma ka ba arpat ka to ka harum jongka kamera ki ka dega ba ar bat la ya ru bahak ini ki flashlight jongka la don kita ki levels ki brightness level ma ka ba phila ban control ya ka brightness lang ba kini ki levels tenang ta ban unlock ya kana ga phone ka aida kata ka side mounted fingerprint kata ka mut pin unlock na auto power button jongka te hagi colors jong kana ga phone ki don arjat ka banang kong kata ka titanium blue ka ba arpat kata ka cyber green temen tapan ini pe ya ga display jongka ka jing he ka display jong kana ga phone ka long 1.9 inci bat ki ai tang da kata ka HD plus bat kata ka LCD display ki claim ai da kata ka full HD ma at least kila de ban ai da ka full HD resolution ma handai hangne kila ai tang da kata ka HD plus kumba pi hangne ka display ki ai tang da kata ka water drop notch ki claim ai da ka punch hole display lada phim tip ka e kata ka punch hole display kalong kumne kanuksa kalong kumne ma kalong clean bha kata ka camera cut out jangka handre ha kan pat ki ai tang da kata ka water drop notch ki phone budget te ki long kumne hi ki don bun jat kita ki jing duna jangki ta ha ka refresh rate ru kana ka phone ka support tang da ka 90 Hz kata ka refresh rate ta haga brightness pat kana ka phone ka support hadu 1000 nits kata ka brightness jongka temen tapat nginya poi haga hardware bat ka software ka hardware la na processor ki ahe kana ka phone kata da MediaTek Dimensity 6300 bat 100 nanometer kisna yo une processor ude processor ba kisat hagi phone budget ki phone ki ba hapo sipeu khatwe hajar ma bat ubade ru ba khamtlot namar une processor M4 la ban kit ya kita ki 4K videos tenang ta haga software pat kana ka phone ka ada ka Android 15 bat uta phone touch OS 15 uta UI jongka bat ars name kana ga phone kin aya kita ki Android update tenang ta haga RAM bat ka storage jong kana ga phone ka don lajak ka banang kong lane kata ka base variant jongka ka sedang nadu ka 100GB ka RAM bat 4GB ka storage ka bar pat kata ka 100GB ka RAM bat 4GB ka storage ka balai pat kata ka top variant jongka ka 4GB ka RAM bat 120GB ka storage temen tapat nginya poi haka kamera jongka kana ka phone ka dan artli ki kamera jongka nadin ka banang kong ka kamera kata da ka 1 megapixel bat ka company kala kam bakala ada kata ka Sony sensors ka claim ya thu sha da ka ega model jong kata ka Sony sensors ka ai ma nang ta ka kamera ka ba arpat ki atang da ka 4 megapixel kata ka depth sensor ma kana ka 4 megapixel ka depth sensor ka yarap ban pen blur tang ha ka por bapisan ya kita gidur portrait bat haki video kana ka phone ka support tang da ka 1080p 30fps tanang ta ha ka front camera pat kana ka phone ka ai tang da ka 1 megapixel bat haki video ro kana ka phone ka support tang da ka 1080p 30fps ha battery ta kana ka company kala kham yo ban highlights namar bakila ai da u kham he kata ka mAh jong o kata da 1000 mAh uta u battery jongka bat u charger jongka pat ki ai tang da u khatsan won ha u charger to kham telot mo ki ai tanaka ta da kala ban simpor ban charge ya u nadu 0 hadu 100% temen tapat nginyepe ya kita ki wegi features jongka kana ka phone ka ada ki khandai teli kita ki 5G bands nang ta haga wifi ki ada ka wifi 5 ka bluetooth ki ada ka bluetooth version 5.4 ka radio ru ka don mo kana ka phone nang ta utu 3.5 mm jack ru ka ai une 3.5 mm jack ude itu ijaka ban plug earphone mo kito ki wire earphone nang ta ka NFC ta ki claim ai u IR blaster ru ki claim ai house speaker ru kana ka phone ka ai tang da uwe temen tapat nginyepe ya ki dor jong kana ka phone ka dor jong kana ka phone ka sedang nadu ka khandai hajar khandai spa khandai kata ya ka to ka base variant jong ka 100GB ka RAM bat 4GB ka ba arpat ka poi 1000 khandai spa khandai khatbe hajar ma
kata ya katukan 2GB RAM bat sis 4GB storage bat ka balai pat ka poi khat 8000 khandai spa khandai kata ya katuka top variant jongka ka 4GB RAM bat arspa sanpun 2GB storage kine gidegi dortra jongka Henry haga por ba order lada apply daga SBI debit card on sayo discount hadu sanspa na katuka dortra jongki bat kin sedang bandin kong ya kana pun naduk arpusan trik jong ne benajun kata tang haga Amazon habaya pe yagi features jongka bat ka dor jongka ta kila khamremo namar haga tu gajuk dor khatwe khat 8000 la don dagi wegi option kibala kambiang kataga display u processor nang ta ucha jaru kum katuka Vivo T4X nang taga Infinix Note 50X bat dang don ru kiwe ru kibala kambiang tementa ngatarai lang baga naga video barit jonga ngatarai pila yas ngatu ya kita gi features jongka naga pun kala biang nem kita gi features jongka telada pikwa banang yo i kum kine gi latest update kibaya de syapanggi pun bat kiwe gi tech update pila ban like bat subscribe ya naga channel tengine sempat hakabe pat ke video jonga kublai sibun